Pangipay balik siya ka jing em ibwe Kat parang em sa hangin hasla perfect Iyakan do jing jing jen ja Ki jing pang babon ruka Sao gong ki wat nong pen kya Mano balayara Wan shi jisu Ulong nong pen kya Atopi don jing pang hakame Ne pi pang kamen sim Wan shi jisu Ulong nong pen kya Tapi wanda ka jingai jingke unba Atau pidon jingpang bamla syuban penkya Kinong penkya haka pertai kim la yara Kijingkermen baro pilado Tangjing ya pika Keteudon ujisu Ban kelai na jing ya Owan shi jisu Ulong nong penkya Hatopi don jing pan agame Nepi pangkam sim Wan shi jisu Ulong nong pen kya Nadapi wanda ka jingai jingket ba Wan shi jisu Wan shi jisu Ulong nong pen kya Atopi pan jing pan hakame Nepi pangkam sim Wan shi jisu Ulong nong pen kya Nadapi wanda ka jingai jingket unba Nadapi wanda ka jingai jingket unba Perlok ba iye Kani kadai ka jingkhot Nau Jesus Christ Ubala yap halor ka dingkhna Ubala sya Nakabenta jong nga bat jong pi Ukhot yangi iway puway Banwan sya u Balkata kadai ka jingkhot Jong ka jingye Inong yalap Ibala yalap Aswa jong nga Iyalap syapang ka jingye ka jong blay Iyalap syapang kapop Kama penya klat no yang ni na kane ka jingit ka jonglay habang ipai si siyaban pe aga pertay kabang ngi em ngai kumba ka pertay ngai kumba ki prieu ki badan na kane ka pertay kila sim kapu hadu kata ya kane ka jingit ka bakraw bar ka jingit ka mayan ka jonglay ngai ki prieu ki tip yo blay tang ba kim yat ka lenti ka jongu namar ka daw ka long kilang perkat bau blay ulong blay ba it ba kano ka por ula ban su pedang yang ban khot yang sa beneng kata ka day ka jing perkat ka babakla na bon ki breo Hod ni Rai syapang ka jingit ka jonglay ni yalap syapang ka jingit ka jonglay ni kren syapang ka jingit ka jonglay dan si siyaw blay long ba it tambang ni haban pe sa ka waypat ka jinglong ka jonglay ka Bible kaya tu yang ni bon tali ki khot but bon tali ki jingja ka Bible par ki jingya tu aka bau blay long ka jingit hendai kaya tu ro bau blay ulong ublay badap ka jing bitar kata kalong ka jing sisa bon sin ngim kenmau ki balang ki laklet ban yalap ya ka jing bitar ka jong blay ki makasin lani kita ki jing tho jong ki kristan ki laklet
kila lendet ban yalap lani ban yathu ya ka jing bitar ka jong play ki nong syarai lani ki kme ki kpa ki klet ban yathu ya la ki jong ki khon ya ka ta ka jing bitar ka jong play ndrai ka mau ba ka bible ru ka kren ya ka jing bitar ka jong play la pin pe ya ka pisa kutia le singi kan mau wan pe tang yo shi tangka yo khla sha dian ngi bun sian ngi klet ndrai kan mau haka jing long ka jong play ru udon ya ka jing iet bat udon ya ka jing bitar ngan pule na ka tien ka jong play bang pen shisha ya ka ta ka jing ong ka jonga kasiti Paul sinong Ephesus san ka lanang ka dukhat ka basan ka ong kumne namar bitip scam ya ka ne ba way ubaklem ngakwa pin snap hai kini ki pop ki ba ka bible ka yathu way baklem way ba le jakhlia way ba ikwa lalot ubalong uba money play thau don ka benta ka hima ka jong play gan khat ka ban riu ka ong wat ai ya no ban syukur ya phi dakik tien thala namar na ka benta kini ki ka jing bitar ublay kan wan hakikon jong ka jingdom ko namar na kini ki ba brio ule uem ka jing thala u klem u auria u ikwa lalot uem ka domon kan mau ya kini ki ka bible ka ong ba ublay bar kata ka jing bitar ka ba meding jong u kan salak ya kita ki khon jong ka jingbom ko ngo kita ki khon jong ka jingbom ko ngo mau bang ni long ki jing thau ki jong blai hakmat jong blai u kam yang i baro bangi de ki khon ki jong u hendrai ki don ki khon ki ba ko ngo ba ki don ru ki khon ki bom ko ngo ki khon ki bom ko ngo kamot ki de kita ki breu ki ba yai em ka pop yai em ka jing syukur thok lam ler saki lam ler ikwa lalot ki bom day ki babha ki khon jong ka jingbom ko ngo ki day ki bakam yala de bang ade ubre wa bha henre hari akyar ki le ka kam ka bashir kai bat ka basneu kin mau wa play haka akhir ka si un sayeng haka khat bishar ka jong u banun ong ya kita ki ba kenta ya u unong kilet no nanga pi ki khon jong ka jingbom ko ngo sanun be yangi kabun be yangi kolong syaka dujok ding kata ka day ka jaka jong ka jingjanjar ka bashir kai bar ka dujok ding kan mau kam day tang shisni asni ban shongta kam day tang shitayo artayo kam day tang shibnai arblai lane shisna marsnam ban shong ka dujok ding ka day bom jukut kata ka day ka bashir kai tam jong ka dujok ding kaba lapan kre na kabantau syaitan barkin nongbuat ki jongu kaba syirkai kalong kadai kapor barka jing saja haka kapor kalong na ki bom jukut bom jukut undon uksan yu bom juyap ka ding ka bom julet on ka ktien ka jomblay na kata ka daw ngirwaya ki jingwaya nginong wanshu jisu ka don ka jing pen em balada pikentat ya kata kan mau ka jing bitar ka jomblay kan salap ong ka ktien ka jong play barkani ka jing bitar ka jong play parlok pa iet ka day ka ba shisha om day ka ba lamler om day ka ba ngashuya thu manga ende ka ktien ka jong play ka yathu barka day ka ba shisha ba uno ru nong la ban khiar na ka ne ka jing bitar ka jong play ka gospel ka jong Yohanes ka nong balai ka khot balai punriu ka ong kumne utaw banget ha ukun ka bangwet ha Jesus Christ utaw banget ha ukun udon ka jing bam jukot uta te ubom ko ngo ya ukun ban ubom nget ha unom yo i kata ka jing ka babam jukot henry ka jing bitaru play kaya isa alor jong u kenau ni ju ong ya katu ka kentien ublay uit yaw nong pop henry isi ya ka pop dan shisha ken yang i kibriu ublay uit nakata ka daw pa ayaw Jesus Christ banyap alor ka ding pna henry ya kata ka pop
Baria ka jing yai lepop ka jongi na ka wei ka por si ka wei pat ka jing bitar jong u ka long yaki ka Bible le ka ong ka jing bitar u blei ka yai sa halor jong tau brio. Habang ka yai sa ka mut ka yai don man ka por ka ba phile pop persya ya blei man ka por ba phi em ma ka jing klem jing auria man ka por ka ba pitok pitu pisaki lam ler man ka por ka ba phi le e ka pot hang ta kan ka jing bitar ka jong blei ka nang yai sa baki bon sien ngidang perkhat ba blei nyu i ka pop ka jongi nang ta ka daw ngi smo tanat ban le ka pop akibadon lalapin poi banyat yakitan jong kapolo hangte hakitan polo dam senyong pinyo iwat yaki street light lu kipriu kilapan pat kini kinong di drugs baki nong di kiat kinong penkelmar senong ki penpat kadau kalong baki penpat kikwa bakan jaka kanong kabadom kinang bakin la banle yaki kam auria bani ki kam boman kinong perkat lada ki pulit kimyo i omdon manumunu balak banyo i katakan ini kejing perkat ke jongi Hendrik kenal ko parlok bayi bangimla ban pedri nak mat joblay kejing bitar ke joblay kalap ya kita ki khon jong kejing bom kok ngu ki bayai le ya ka pop nak kata kadau ngakren ya kene baro wad ya ki balalong kristan wad ya ki bomlong kristan namar malenga ong menta don buon ki briu ki bakam yala de baki de ki kristan henry ki em ka jing em kumba om don nu blai ka jing em jongki kilong kristan tang chicken tar kan ta ka sniu blai onda bala mina jing seng la mina yimane ki em yang ka jing em kum ki briu ki bam tep yaw blai na kata ka daw ka jing yalap ya ka gospel kalong ngiguan ba pentip ka jingi ka joblay paduneu blay ba iet ubitaru paduneu blay ken ka Bible ka ong jule siliang kmat ya baro ubishar ka ju ka jing bishar ka Bible ka ong ubishar ka kum ki jingle ki jongi nakata ka daw na ong bakani ka jing bitar ka joblay kalong ka basisha aga sisi kinang rom ka nang menengkong dekot bakat pra ka ong kumne namar ya ka jing bitaru play la penpau na peneng persya ya ka jing bom riu play bat ya ka jing bom hak baro par ki jong ki briu ki ba penpep ya ka jing shisha da ka jing bom hak kini ki briu ki bom riu play ki briu ki bom hak ki briu ki bom ko ngu yo play bon sien ki penpep no ya kata ka jing shisha jong play da ka jing bom hok ka jongki da ka pop ka jongki bon sien ki nong ole you ublay jupitar ublay long badap da ka jing ye mentangan le pop sibit chua bangan tia ngan sapan map ublay un map da ki biang asya men step le biang ya kata ka ju ka pop kata ka dei ka jing kata kam dei ka jing kala pamon utau jat brio umdeu kristan ba shisha lemde umdei ubriu lani ka briu ka ba ublay usngau bah nakatagan daw ka jing bitar ka jong ublay la penpau persyaken ya kita ki briu ki bom ublay bat ki briu ki bom hak ka tiam jong ublay ka ong na gospel Matius kanang balai dekot banyeu uei ubala maham ya pi ban pet no nakatagan jing bitar ka ban salap Jesu ba kundu ya kini ki reuniam ki mereka Parisi ki Sadusi ubu ya ke jing kali syaki wong wei bala maham ya pi bapila ban pet nakani ka jing bitar ka ban salam ka bamut amdan menuru bala ban pet nakani ka jing bitar ka ban salap ken parlok bayit nakata ka daw niwan ban yalap syapi bapin ino ya kita ki jing long barem ino ya ka pop ino ya ka jing bom real play ino ya ka jing bom hok ka jong pi baro pai show troy namar ka daw kalong mapimna ban pet na ka ni ka jing bitar ka jong blay ka jing bitar ka jong blay kawan ken ka jing bitar ka jong blay kawan ken ka gospel Matius kalong ba apusan dekot basa puwe ka ong Jesu onda ba un bisha ka tim jong blay ka ya tu lupa onda wan bisha ringi ka tum ki jingle ki jongi lada kita ki bri gula pdiang Jesu kin ong yaki bakin let sa beneng barkin ong yaki bahame usyakri pa ba ubala yaine uba hok uba iit yanga enra yaki kun jong ka jingbom ko ngu
các tiên trong blay badu Jesu yun ong kilet no na nga pi kiblatem siya kading kabam jukot kilet no na nga pi kiblatem siya kading bam jukot kane kan kadai ka jingbitar ka bakraw tam kibo blay barkani ka jingbitar ka jong blay kan salap igitar ki kon jong ka jingbam ko ngo ngan pule na kane ka Kolosai ka long balay dekot basan hadu ka dekot ka banriu các tiên trong blay ka ong kumne san banriu ka ong kumne ngap kumne namar kata to pin penyap tron ki dekot jong pi ha ka kendo penyap tron no kita ki jingkwa brai ki jongi kat bagi nang don nang liga perthai ong ka tien ke jong blay nang ta ki kita ki pop ke jingkwa brai ka banang kong dari ke jingklem ka jingbam khut kajing yad sikar nang ta kajing kwa basnir kajing kwa lalot kabalon kaba manay blithaw na ba nakabenta kini ke kajing bitar ublay kanwan nakikon jong kajing bom ko mo sa sisian pat ka Bible kaya tu akane ka way pat kabenta ba kajing bitar ublay kanwan hakita kikon jong kajing bom ko mo kiba klem kiba em kata kajing em ka bom ko namangi em kesingi berkipor kibas niu sikadai ya ulok yala kalok umdan shu kajing shania kikon barkikmi kikpa kimdan shu kata kajing yadai kababha kikon kisukore kikmi kikpa bunsin kikmi kikpa kiyam padono kabenta kikon bang kawai kalong kmi kabama kendo onda banga let ban ruang ka ying jongka ya ka ban let ban duai ka pang kane ka long kmi ka ong ka jing duai jongka ka ong tok duai lem uni ukhon jongi naka sngi ka sngi la nang kham snil ulam map let aki jing di bu at ki paper ula im auria ula yo lok men sla la yo ki khon samut en rei men taw la yo pat ka wei pat ka long tu duai lem ong kane ka long kmi Iem makisi bertipor kiba kipriu kim salian syur bande eka prop namar kita berkat boleh long baik endre kiklat yang boleh long boleh berbitar ke nak katakan daw parlok baik kenau ya kan ikawai baka jing bitar ke jong boleh ka meding persya ya kita kikon jong ka jing bom kongo ka kitab jong ka jing penpau kalanong ka bakat saw ngan supule namar kane ka kitab jong ka jing penpau ka kren ya ki bansawan ka kren ya ki bansawan kalnong ka bakat saw bad ka rekot ka bak kendai ter kaum kumle snap ya kane ka kjen ka jong mulai lanau no ru umane dem ya utau umrat kraw bad ya ka dur jong u balu priam ni ka dak alor ka selamat jong u lane alor ka ti jong u uta undi nagawan ka jimbitar lep ublay uta undi nagawan ka jimbitar lep ka jong blay kano parlok bayet nila poy hakisri berkipor ki bakadu ka jingtho nagatien ka jong blay lanang pendep bakisni ka jingwan jong try ka lahajan kidak kisyen lanang pau ba lanang pendep nyemla bantip hoy lanong try unwan rei ka Bible ka layatho bakasni ka jingwan jong u ka lahajan barabau try unwan romno kita kiriu khot ya kita ki priu ki ba it yang blay ber ki ba mau hakata ka lenti ke jong try ki bange au Jesus Christ on romno ki baro enre kita ki ba kentaj ya la syairo on baktien ke jong blay baraba on ino ya ki umrat klau ubadei ukris lamler sawan ban sensyar aba wan ban sensyar ke Bible ka ong lais nem siteng unwan ra ka jingsuk yaki bom don kam don jam un ailut ka kam ka jam yaki baduk kinong kendong ukular ban ai ka jingsuk un kular kijing kerku kiba harukom lais nem siteng kandon ka jingsuk aka perthai para kowe on the Bible but adin lais nem siteng
kane ka jing juthu na ka Bible hadin lais nem siteng kan wan ka jing jar ba ka ba shirkai bala pleng shwa kane ka jing jar ba ka Bible ka yathu une ukres lam ler on pen itu sikibriu baro bang priang ya kane ka shap ka jong u ka ba de mriu spa mriu funriu on ka Bible aka shalangman bat aka kti ka mon berkat kita priang kila bania di bania thiet kun ma philang ma phi menta enre ki bondon ne kane ka shap kimla bandi ban thiet kimla ban khai ban pateng na kata ka daw kan man kata ka jingjen jar ba kunta ka Bible ka ya thu bagi ni ki ba priang ya kane ka shap ka jing bitar ka jong blai ka lap iki bagi bom priang pat ka Bible ka ya thu Bahaka jinsin syar ke jong unew ruspa ndriu funeu kabalong umrat klau laneu tau kris lamler ka Bible ka ong baka wei ka do ru kanam lat haka jing bisha haka jinsin syar ka jong u ka wei ka do ru kanam lat ka tu kata ka jing jenjar na kata ka daw paralok baie tongin pen kre ela ka jong ka jingem ban lat na kata ka jing bitar ka jong blai ka ban salap lani bangin syarong no lanang ila pen kre on syarong no ka jingwan ka jong try henre ladang im pen kre ela ka jong ka jingem kan don ka jing bitar ka jong blai ka ban salap hot kani ka jing sen syar ka jong u nyosnem u kris lam le lais nam chiteng ka jing sup lais nam chiteng ka jing jar ba hamne barok ki briu hi kinom lan ha ka jing sen syar jong u kan long ka jing sen syar ka bashir kai ka perthai menta ka ri Amerika ka lapet syakata ka jing sen syar ka ban kham pensuk kinong kin pen mi no tang ka we ka niam kin pen mi no tang ka we ka pisa kin pen mi no tang ka we ka jing sen syar kata ka di ka jing kmi lenti jong ki ban le bakan mau kini kila de ki dak vision jong ka jingwan ka jong try kini kila de ki dak vision ki ba ukris lamler un sa pausen ken parak baye na kata ka daw pen kre ela ka jong ka jingem aswa baka bakot kan sawan ka jing bitar ublay kan salap iki khun jong ka jing bom ko mu ka jing kali menta kung nong ilat na kani ka jing bitar ka ban salap kata ka de ka jing kali ka jingkel ban jubab ikata ka jingkeli kadai na kane kalnong siti sikinong rum kalnong basan kadekhat kabapra ter siti sikinong rum kalnong kabasan barkadekhat kabapra ter snap ngan pule yapi paralok baye jakane kapor san pra ter ka ong kumne Andre you play open ishna yala ka jong ka jingi changi habang idang long ki bapot ukres layap ya play dekat bakandai sengap ka ong kuno te kam tam sibun habang mentala perksan yang idakas nam jong uon pen em yangi nakata ka jing bitar ka jong play on pen em yangi nakata ka jing bitar ka jong play balat na ka jing bitar ka jong play on don de ka way pat kalenti wat perkhat da kabanga kenyang kriam wat perkhat da kabanga mane breithau wat perkhat da ka way par kalenti latang na Jesus Christ ken parlok ba ye lese pin kerna ya kata ka jingkren jonga lese pin ong o ti ba ba ande ti somla ula keren baka endre ken no ko parlok ba ye labra pin ta ya kata ka tien kabanga yatru na ka tien ka jonglei aka way ka sgi na ka dujok ding pin sa ken mau pinong ladangan ngit yau tu samla ubayalam nanam po ya kane ka jaka nama ka lenti ka badai ho yang iban pai so try dan lat na kata ka jing bitar ka jonglei dei tang haba lada pin pai ban IT la ka jong ka jing em so try Babarong try ngan ino ikini ki jinglong barem ngan ino ikini ki kam baman ki banga jule ngan ino ikini ka lenti ka banga pensel si yame ngan pai no syame na do ka do no baro syame la ka jong ka jingem bat ai ti ka hak ti ka jong try kan mau perlok bayin ngakwa banong ka jingem ka ba pipi don menta piyat piyeng pipet yanga bat piem kane ka jingem ka ba pidan kamde ka jingem ka jong pi kade ka jingem ka jong ka jingem ka ba blai wa ha pi ke
ban ublei ukwa ya kato ka jingem ka mapidon ya kane ka jingem ka bangadon ban ai pat chau kun kata ka jingknya ka pinsmo bhatam makmat jonglei ban laj na ka jing bitar ka jonglei pai sha uchisu kan parlok pai kata ka dei ka jing khot na kalian jongi ke bayala bat khantam na ka donor ka jong kan rat jongi walong unong pene mu Yesus Kristus ban pai shau trai ban lan na ka jingya ban na ka jing bitar ka jonglei ngang pule satang ka we ka benta tien ngang pule satang ka we ka benta na ka tien ka jonglei ka benta na ka tien ka jonglei kadai ka barang kong Thessaloni ka long basan bat ka khot ka ba khandai bat shipo san khandai bat shipo sngap ngan pule ka tien ka jonglei na ba ublei ulabu yangi om ka jingbitar ublei ulabu yangi om ya ka jingbitar Henry Smausi don ki jinget ki ba menta ki ong ba ublei ulajit ya utu ban le chadujok ya utu ban le chabneng don ki ba ong lajit ya utu brio ban le lane ban hap kata ka jingbitar ka jonglei ya weipat ban poi sa ka jingsup bam jukot Henry ka Bible ka ong kumde ublei ulabu yangi om ya ka jingbitar Henry Naka ban yo ya ka jingpen em da Yesus Kristus uba utrai jongi uba yap na ka benta jongi balangi pet ngithya ngin em lem bat uong ka tien ga jong blai ka Bible ka ong ka jingbitar ka nomlap ingi ladang ipriang yu Yesus nakata ka daw parlok bayin kani ka pertay ka mangisyong kadai tang ka yingsyong basa kamday kata ka permanent address lani kata ka jaka bangin syong ne wala nang idon na ka jong ki jaka ki puka ladang idon na ka jong ka ying kasam kadang day ka jaka ying syong basa ka jaka ying syong ne kadon ar peli ki jaka kaway ka dujok ding berkaway ka di ka peneng ka bam jukot ka jingsuk ka bam jukot kan chong api parlok bayi bam jet yano pinjet ka jaka ka bakuno pinjet yano pinjet ya setan lane ya Kris ya ka jaka ka bakuno pinjet ka dujok lane ka peneng ka lenti ka bakuno pinjet ka lenti ka bakhem lane ka lenti ka bakulod ka chong api ko parlok bayin nakata ka daw ka papilang em magane ka pertay ka langday ka jingem lane kata ka jingjet api wan nang le kai wan nang le tut yala ka jong ka jingem ban jet ya ka babha bade ka lenti ka bade nong yalap mane yong baka jingem jongi kalong ka balengkot nimtep ayu kang ja nimtep lada pinlet nang ni no stand no stone lese pinlet pinpoy ne amanong stone pimla amantep pimla banong tikna namar don don ki bru ki yakendo no ya jing accident siteng lenti ki yap no angta sano pinpulot ka bam jukot jongpi kata ka de jing kali na kata ka daw ni khot sepi ni khot ya pi no Jesu ni terwa ya pi no Jesu ubadan ka jing em hau ubadai mau ka lenti ka jing sisa ba ka jing em de na kata ka daw pediang yu kat ba ka por kadang don ni em makisi ki por ki bakhat do ka Bible ka ong to yat pi kum ki pastan da ka basis pa ya ka por ngamar ni em makisi ki basniu kata na do ka jing khot hagani ka por ngan chuduai ngan duai hagani ka por trying awan banda makmat jongme hagani ka klip mat ni pendap ya ka banyala ya ka tien ka jongme hagani ka jaka ken try oi ton bun try ki badang i ya me ki ba sha skore ka tien ka jongme ngadwai ken try ngan pen em ya ki men pelaj ya ki ngadwai ken try ji suka kodon men ya kan do wan ka jing em ka jongki arab lai jong na try mem kwa bakaway ka men siam ru kan job no enai me kwa ba we unio pdiang ya me badu ye ban yo ya ka jing em ka bam jukot kum ta try ngadwai ya ka ban men pen em me kini ki priu kan try kan kiban pdiang kan kiban
Siya ya mebak maminrong na kadonor kin kopa ba iya jonga try kar kuma me kin try Jesu ba kodor yang iway pe way ki balawan ban yalap ya ka gospel ka jong me kin ka jaga kar kuma me hini baro ki ba shash kor kin try baro ki ba shong hini kidukan baro ki ba wan ban dia dia thiet kin try baro kin try ki driver ablay jonga baro kin try kinong panyat ya ka jaga ka parking lot men kar kuma me ki kin try ai ba kinom la man ai kinom pen ala ga jong kan jing em ya kan pediang ya me ai bakin pediang ya me ka do nur ken try kenam bakin yo ya ga jing em ka bam bam jukon ni ai sme ka buram ka jing jing ya ro ha ka teng Jesu mi duai ban ngipan amen ban amen